Roy try. Roy try. Ngadap dah kajing kemen ke bakrau. Haga donut berkemen sim jongai. Ban yo ban poi hang ni kumba diladon kajing yate bat kajing penbet. Ngai kublai kerpang ngam tip mano bala penmi nengkong ya ka kerteng jongai. Ban ya were nga ban wan haga nega senong dom jerti. Ngalai le citom ban pek negi dictionary ban negi kot beper kamut ayu dom jerti. Te namar bangam yo jing tip nang no ngam sakli negi negi long kpa sibit. Kila ban bu jing mut ban jubab ya kabadai. Kamut ayu dom jerti. Namar karukom jongi ki khasi. Ngim ye per ye gajai benre Israel. Ya kano ka kerteng. Hang no haba ki lek ban ya lenti ki kon Israel ki bu kerteng. Ya ki lom ki wa ki jaka lane wat ke senong ka thau kum ta terter. Dan bon ki ai ki bang Israel ya gajai benre Israel. Kabangin sayo ban ya kren la se haki wei ki por de. Bat kane kan dai ka wei na ki por ka bang yo ban kan mau kerpang ya kata. Dan sibun kiri ustad jongi ki nong tho ki ba kham menchua de ki spasnam ki bala leno. Ki bompat la ban ong bangi de sisa ki basrim tik. Kila suong snaumat imat idani wei inong thokot ibastat ide ijat ibde chipara baruso sotham ngapule ka wei ka jingtho ka bayong ki ong bang Israel ya ka jat benru Israel ki ong tom chamla tip mano kita ki ba ong kumta te lese na ki brew ni si tom ban shem reina ka Bible da pipule da ka ba perkat seni ka wei pa ka wei kata kot na do bas dang ka kitab hado bakut ka kitab pensyam cibon ki dakishin ki bapan iya kata ka jing Yasrim ngai mo yo blay na kamta ka na ka por ka bakodor nado bangalios ngau ya ka ne ka kerteng senong dom jerti ka pelong nga ban kwa ban wan ban ngalakli ka to kan ni hangno ka don kata ka dom jerti om don bala ban batai tik kum bakalong menta ka bang iyo ban pek de ka khmat reha ka bakut la don wa yatu ka de harang mau dali yatu nda habala kli kambnia ka de ka senong rang mau ni ka por mchua ting ong rang mau dah ni te imat ka de ka senong dom jerti ka kerteng dom jerti ka dong kamut ka senong dah hai kita gi por ki bangi wan jingseng nang kong asnam si jas ndai pa khandai puar ka jingseng nong tre te ngi awan hang ni hasnong rang mau te ngi mut kene rang mau pelun barok away ngakan mau ngi le sum sha ti se dan bakut ke senong sha bakut ke senong serum senong ngamut bandong te anta ba yo snau ya ka keteng jong de senong aku dik ban poi bat kane kalong kamon ka jong play ka bo yalam bat ka jing kwa jonga bat ka jing angnot ka balang bangan yo ban don hang ner kat bat pi haga ne sngi ka bangi yo ban pendon buram yau play ha ka ba yo ban pen kentang ru ya ka ne ga jaka kentang ka jong try ha ka ne ga jaka ka dkhot ka banga kwa ban seng nong rim hi de ka to ka bala pule manne na ka kitab Exodus kalenong ka ar putsan ka dkhot ka pra ka to ka dkhot kala te yanga bangan yo ban ye slok ha ka ne ga jinseng na ka benta ka ne ga por ka bakantang bat ka por ka bakodor bat ha ka ne ga jaka ka bakantang ka ba kum ka palang piliyo ban kiu nung kong hang ni bat ka bangi la yo lang ru ban ya kiu lang
hagane ka jaka kentang ka jong try ngaras ngeu kentang si ka de ya kane ka jaka bat mangide ban nyeu kumta ban nyeu kentang ya kane don si bon ki bangide ban long bat ban don kata kalong kaba kodor hadu kata bangin yo benye kren hagane ka jinseng ngamudur ngapuli ya kane ka khot sedin bat sakmat hagabau blew ya lam ye ki kon Israel but onda haba Moses ula depkiu no lum senai but ban here hakajaka kabadon upadba ublew la ai u ka hukum ya kaban kren ya kane ka kentin kabau lios ngeu no blay de how lum senai bau blew le kren markmat but Moses kata kade ka plasibon ho you blay la buri ya la de ba onam pen pau de ka durkmat yo Moses namar la da pau markmat but u blay u bri u kun benri ka pertei ula ban ing namar ka jing thaba bat ulom kum ka ding la tab daul o halor lum senai baru Moses ula don hangta haka bau blay la pa ban keu hangta de hangta bau blay la kreniu baon hikaya ki kon Israel ya ki bobon ki ai bat kane ka we ka khot ka bangila pule manne ka baong bat to kin thau ya ka jaka kentang yanga to kin thau ya ka jaka kentang yanga knang bangan yo song hap deng jongpi kabamot ula kentup ublay habau kren hap deu tau lo holum sinai ban ong yo Moses bangan don hap deng jongpi kentup yo Moses bat baro ki pailang Israel ha tu kapor bat de hang ni ngis ngau tu bau Moses ula pensong nong rim bat de ban don kajaka kentang naga mentau blay kani kalong ke bamayan hadu kata bangin ngau tu bat bangin tip ya kani haki por ke bakam mensua haki por ke bakam mensua laong baya kani gajaka kentang kaba ublay ulapa ya ke kon Israel bakin don gajaka kentang kiju kodru ya ka kesenakok bat hadin kita kod ya ka temple kumta ter bat bala kodru ya ka kajaka kentang nyela ban ong mentah akan ya ya jongi mentangin ong kajaka bangi syakri yau blay kajaka bangi angu yau blay kajaka bangi pendon buram yau blay kajaka bangi kentang ya kiai borahau blay kajaka bagi kentang ya gelendo kajaka bagi kentang ya ki kon jong aron kabamurru na kabenta jongi hado menta dena kata daw ba onyo ka kade kajaka kabakentang tam hakapor jong Abraham kat kum ka Bible ka bengi pule de hakapor de nadu kapor Abraham ubau blay la kar pangyu de Abraham ubala snan nangkong yaka taka senakok lan yaka jaka kentang yaka ba ula yo yaka jing hikai ka bakarpang na ublay wala kodyo baumi na kawai kari ban leksha kawai pat kari de Abraham nada pi pule hake kitab Genesis kalau nong kaba arpaway kadekot kaba lai pulai kaba ongkum ne badu Abraham ula thong ya kalau kentang habir syaba bat hangta ula khot ya ka kerteng utrai kabau blay bam cukut kata kade kapor kabaneng kong
u Abraham ulakot ya ka kerteng utrai haswa jong katam padon kabaneng konge ublay ulayos ngeu no Abraham baulakot ya ka kerteng du utrai da ka bau thau ya ka lau kentang te ka la bande ka jaga kentang geng namar ka lau kentang hi ka de ka jaga kentang to ko mengalong duduk meni bangi Srim ya kejat ben riu Israel. Mendai kena kejat ben riu jongi ke sena lau kentang. Mendai. Hamau plang kedon ke lau kentang. Hatang riwar jan tiaru. Nada piwan haduk menta ban kelihang no ba biang por kata ke lau kentang. Ngan pen iya pi dalaga joga kemat. Hajan senong jongi haga senong amutong lani umutong kabakot menta kadon kalau kentang bar hajan kowe ga senong kabakikot ka senong padu hang taru kadon kalau kentang pitip hadu kanno kajing long kentang jong ka senongaka taka jaka ka bala pelong ka kalau kentang Senyau mat bat imat kalong ka ba mayan nga malaban bataya ka. Ladon ka di mana dakin nong Samaria kalau kentang. Rong kat ba pimon ba pinpet yaki ding yaki sit ba pinpet yaki mau yaki krem yaki kro yaki badan hapo kata kalau kentang. Rong kat ba mon tang ba ambit ba pinpen kenweu din. Kata kadai ke bapala, ambit bapin penken yo weuding, lane ban tho ban pom weuding ban ra. Kata kadai ke jing pelabat ke jing long kentang. Balada don kanu ke jing le bakla da ke ba le tenang. Utau breu ukempang. Ngamtip kena ke lau tentang hamau pelang hadukan no ngayos ngau kadon ke kubor ke ba ke tu hagini snem baladep ba don ki sipai ke ba le don bor kim kongu ya ka hukum jongga adong jongga senong hana kiong anda kila start ya ka kali kam start lano ngam te pios ngau nam be ta kubor ngai yos ngau Kam start kita ke kali ke padang maha, ke kali sipai ke bomju kam seneu. Hanrei habas start ya kata ke kali kam yad lanu. Tarhadu bekindapan map, ya kinong sumar ya ka lau kentang, kata ke kali ke saim ban yad. Hang tahajan senong jongi kata ke senong paduru, sisin bayat lenti nang ta ngakan mau por bengidang kena ngilet ban ket sok nemtra namaru sok nemtra hawar jantia de ke snong ke babon bahau sok has snong padu baru de sok ba tiang hadu kata bosrim yakin egi sok nemtra than sora habang ngilet ban ket sok chata ngilet kit sok ngilet belang dang kenarit ngadang kitang arbhar ngadang kitang arbhar itu Islam arbhar kemud daka bhar riwar setei mud kan riwali si bhar kan riwali si bhar arbhar ngalalaban kitso ngile belasa kata jaka kumta kilong kemilong pa kila mana yang ikiong pitang supoi hau to maput ban rong hakalau kentang wat bentiu wat kek usla dingru wat pen kentang uplang badan hapo hangta hadu kata kalong kentang kata kajaga tahang ni ngis ngau tu kajaga kentang kadon kador jongka kabakrau hadu kata nagamenta jong pigi para benget bat nagamenta jong ilang baro bat nagamta kiban wan hagano poru tongin kan mau kaneke jaga kentang kalong ka bakentang kampalat banigi law kentang jong ka juk ka bamanswa
nganget piyok kem yak ka bangamut ban ong kumta mapigi prabangai baro kan te bat cenrang kan mau ya kata kani kejeka kentang om de kejeka ke bapin sule kam kai ya ka namar ublena khat na benang udon ban bisar marki tin ke balong ngan don pedeng jongpi ka pemudu bleu don haga ke jeka ladangim long ke babit ya ka bau bleu sneu bha ka long ke jing ma phin yeng haga ke jeka kentang Ecclesiastes haka lenong ke pesan ke dekot ke banengkong puleu ong gumno sumar ya laka kejat haba me keu haba me rung haka yeng dong blai ndai kabomut kalong kentang hadu kata-kata kani kajaka menta prabangai wi hautra Jesu haba kumta komnong in long yo pis ngau ma penong ani kata kajing kren pastor ke belas ngau ma palat kamma palat kalong ke besuk bha ban le kata khnang ban wan kiu hakne ga jaga kentang ke dong trai da kajing kelut mensim bada kajing khot ke mensim penlong yalade penlong yalade ban long ki briu ke bakentang ban rung haka jaga kentang peken mau na ma apostol Paul mendok ta rendang alam bala alam salpa apostol Paul ukhot ya ki prabangai sa Korin bat kato kani teli ki balang wong ha ki riu khu ki badon ha ka balang ha Korin lane don ka por ka buong ha ki balapan kentang haki balapan kentang kabamut haki riu khut kabamut ke bala kentang nakataka daung i don kamban long ke bala kentang habangi wan haka jaka bakentang kata kade kajing kwa jong blei nakamta jongi ki nongbot ki jong u haka ne ka por mentang ngadon thagawai ga dekot ban puli komno ban pelong yalade ke briu ke ban long ban rung haka jaka kentang ga jong trai ublei ubangi sakri ulong ublei ubakot ublei bangi sakri ulong ublei ubakot bat klem ga jengkot ngem la ban long ke briu ke ba kentang kata kade ka khubor ka badon kam hadu kata klem ka jinglong khut ngem la ban long ke briu ke ba kentang na kata ka daw ka tin ke jong blei ka khot yangi bangin long ke ba khut tin jong blei ka khot yangi pule haka city u Petros kal city ka banengkong Petrot kalenong ka banengkong ka dekot ka bakan riu ka bakatsan kan riu ka buong kom bau blei ulong ubakut to long mapiru ki bakut kom bau blei ulong ubakut kom ta mapiru to long ki bakut kajing temu jong blei habau ong ngan don hapdeng jong pi ublei undon hapdeng jong ka balang dong jerti haba ka balang hang ni ka long ka balang ka bakut jero try klem ka jingkut ublei sngobha bandon hangta ka don ka wei ka jingjia kaba usakri jong try bangi khot e ba joy baro ni kenma ye ka kerteng i ba joy ngas ngawo yo ble haga de gajing seng udon woi prabange jongi bala khandai phuwe snam kerta yele yo ngau hai gaji hikai ba joy ka wei na ki jing lap
kabanang kong iba joy habai wan sa reward jantia jungi iwan berpeluang je sang yalap hakata ka senong padu ilara ada ka yingjan isamit hakata ka senong bat i pelong mit hau mau kenor bangi ong cetai mau ayo ki khat sini mau benar tu ba tang ba pentia kum ke pulpit ha mau sang thai mau sang thai sa tai sedan tia ki ong mau kenor kenor ke mut ke jaka song kan to mau sang thai ki yadai khasi ki ong mau sang thai sa juai ong mau kenor namaria ya ka jaka ka balong bansong ki ong ke kenja kenor hak ta rukom mau kenor hadum ta da pilet hakata ka senang padu tau mau dangdon ilap iba joy hangta upai ba jong ka senang padu lawan ban yalang hangta we na kitmen basan rang ba jong ka we ka balang ka ba marjan ulalai bang ngap ya kata ka khobor ikren ba joy ya ka ne ka dekhot kasiti Siau Petrus, kalau kau ban kong kat dekat ke bakatsan kan riu, kumbau bleu long bakod, mapiru to pilong ke bakod, baro ki prestan ki don kam balong ke bakod, baro ki rewet ki de balong ke bakod, hakata ka ji alapa don bor jeng i bajoy, i khotsa ka jeng kala ka bamot, i wei na kitemen basan rang ba i wan sa ka jeng kala ka bamot, hakata ka jeng sen. I tai de i pa i jonga, i ba sindang, i kala ka bamot. Kanwe snem ila long temen basan. Nrei hakata ka jeng alap borba jong sakri jong try. Ya lap chapang ka jengkod hangtai ngauto i penret elade hangta i wan sa ka jengkala ka bamut bat ila long pastor banangkong na riwar jantia bat kala bandong hari jantia idei mai banangkong i balong pastor i ba singhar idei pai try jonga kani kalong ka benta ka ba kraw bat ka ba kodor hadu kata hap deng jongi ki riungat na do mapi ki kena samla ki kena ki balas ngautu ya ka pop ya ka hok hadu ki riu temen barok kente bat cenrang ngidon kam ban long ki briu ki ba ko hakmat jong ble klem ga jingkut sok ki ba ko ka donut ong Jesu ken yo i yau ble Kajing kot, kalong bah klik tam. Ngan itu ipisa kawai kajing jia, dah kaba yasem sisa markman. Iwei riu teman hakas nong jongi haam mutam. Ibalalong komisok nong kong jongka balang hakata kasnong. Ngan nom itu ia kakerteng bat ia kakuruk. Ia jan marjan yeng bali. Ila sitom hakajing sitom pang temen. Amde bepang nakano ka daw jing pang rei. Namari bela temen. Ngala sumudur klem artatin kendai peus nem seneng kerta jungi. Namari ila temen bah. Ila sngau tu bagapor jing lek no jungi kala jan. Ila pakot yai pa. Ibalong rang bak balang hakata por ipa impat long evangelist jong ka balang ila pakot ye ipa but ipa habai la let ngalet bot ye i nga ik bahaban le bot ye ipa habai le jungok prabanget hakiying prabanget hakitu gipor ala le rengkat badi anda habala poi haka jingtia jong ta ireu temen ki ying menchwa kilong ki ying ba dom ngan te sabala de kapor ba lamdum la thang bat ka syarak na pet yai tai riut men hagadio tia andrei dang sai ba ki tin bang kren ipai ong kumne ngalawan poi menta
kumbapikwa yang aban wan yang Paulidar nga khot kerpang ne pi hang ne menta ngat ngau thu baka jingle jonga kalajan gang kwa ban pan map na pi ko Paulidar ngau ban map yana ipayong ngalamap pai pi ngam tip ayu pi baklan na kamta jonga ba pin haban pan map yanga ngam ngau thu yong ipa te ka me ik ba pi kwa pan map denga yong ngapan map na pi bangala kren ben pi perkat kajing long khut kajing long kentang jong ka donut jong ka riublay tang namar ba krenbeng yaw rang ba balang tang ba krenbeng yaw rang ba balang hapan map tada ya theo ken para bengen hang ni lada pi krenbeng ya ki rang ba balang hapan map lada pimpan map ublay la se un khanglat ban rung hapok ka hima jong nong na kata kajing sengau tu te riu teman i sengau tu kumta ban long khut ka donut ban long khut hakmat jong blai don kam ban ya pan map keliang ya kajing bakla parlok ban pan map kloy kat bala namar haka kentin jing map kapan khut ya kajing palat boro ublay ulai kai ni kumta pule haka chiti ka menengkong sau Yonis ka chiti menengkong Yonis ka lenong ka menengkong ka dekat ka bakandai ka baong to pin pla ka ong kumta ngala la bhai tu ka dekat klet menta to lada pi pen khut ya ki pop jong pi ulong bakloi ban map ya kita ki pop jong pi baro kan nok tu dekat city Yonis ngam ngan pule la long riu temen ka khot ka bang la baru mentala la klet ka city Yonis ka city ka ban kong Yonis lenong ka ban kong ka dekat ka bakandai long kong kum ne lada ngi playa ki pop jongi ulong ubayane barbahok ban map ban pengkhut na ka bom hok barok ka jing map ka jing pan map ya ki pop ka pengkhut na ki bom hok barok kata kade kan nong rem ba ya ka balar penyen nong rem ru ya ka balang ka jong blai ka wen ka wen ke nong rem ba jong ka balang blai ka de ka jing khot to long pi ke ba khot kom ba nga long u ba khot hakine ki sngi ki jong i menta prabangai bi hau tra Jesu dan sibon ki briu ki balasting ya ka jilong Kristen don sibun ki reungat ki pa pelong ya la detang ki reuniam om ki riublay ki long tang ki reuniam ladang idang sa tangkum ki reuniam yok ni jngai ya ka hima ka jongblay kata ka ba kong sanle ka bingide bin septing namar ha ka bakot jong ka jingem jongi baro ngin klat na ka ne ka perthai kumong sakri jong trai pastor roden yong menemen step blay labu yangi ka we ka sngi ka ba ngimde ban nongklet ya ka kata ka long ka sngi jong ka jingyap ki brew ke bala perkal pa kumno ban pelong ya ki ba sngau tenat ha ka long brew man brew lada la ban perkal lepa wat ya kata ka sngi to gajing yapru de bendon lepa ka plan kumno ban penbiang ki ying ki sem lani
ki no ke jing don kam ha ke jing kom kriu temen manswa kila sena senduk na do ba kila sedang ban long riu temen jo don pijios ngau ite kriu temen ki bala pen krel pa ya ga senduk bakin tia ha ka por ga ba ki yo tia ha ka por ga ba kin yap don kriu temen sekata ga than jongi ke bala snal pa ga senduk tel pa yala de tiel pa yala de hang tu kabyang na kambyang na kajaka kata ka de ka jingim ka ba pengkre ya ka lawai jong ka jingim ke ka banga kwa ban khot ya pi ki prab ngai ba it bat ka ba khot ro nga ban long ke briu ke ba khot namar ka ne ka pulpit ka jaka kentang ka bangi kren menta kadai ka papau Henry ka don ka jaka kentang ka ba om som la penpau da ka ba kombatau ya ka ne ka pulpit ka jaka kentang ka bom som la pau ka bangi dei ban pen ko ya ka dei ka dono jonga jongpi ka dono jonga jongpi ka dono jonga jongpi kadai ka temple jong ka yeng chong umun sem bakot pule ha ka city ki koren ka ban kong ki koren ka long ka ban riu ka khot ka ba khandai ka ba ong kum ne hato phim tip bakata ka met jong pi ka long ka yeng chong umun sem bakot ubah po jong pi yao ba phila yo nau blai bat ba phim long la ki jong hi mentangi pen kentang ya ka ne ka pulpit ka jika kentang ka jong trai ka ba pau sya ngan keli ya ka ne ka jing keli phila pen kentang ne em ya ka pulpit ka temple jong ka mensim ba ka dono jong phi ka bong mensim ba ko jong blai usam komba ka khot ka bengi pule kebalaong bangan song hap deng jong pi kom taro hakaya jongi mentakaya jong mensim mano ban song hap deng jongi de mensim bakot ban song haka temple ka donu jonga jong pi kom taladangi long ge bakot usngau bha ken mensim bakot ban song ladaka donu jongi kam khot Oman sem bako jong blay sngoba ban song nga khot bat ngai weri pigi parab ngai jong ka balang jom dom jerti bat ki parab ngai kristan baro ke bala banyo sngo lang baki kor pen sawa nga khot ya pi da ka jing e sha ka jing long khot ban long ke breu ke bau blay u nyau ni ke breu ke bat sngo ba kum bau jisu wala yo ya ka khobor nau blay ban ong ka tin ka bawan ha ka dur tong ka poro ne ulang khon jonga uba e ha ki bangas ngau ba e kom nong in yo ka jing e ba ka jing song ba e no blay ha ka jing em jungi de ka jing em ka ba khot ka jing em ka ba pang ngau ba e yau blay klem ka jing khot ngem la ban yo i yo blay kom magi pen kentang khot ya ka ne ka jaga kentang ka jong try tong in em ki reu ngai ki ba khot tong ye be sha ka jingin no ba khot kom bau blay long ba khot ngero ngin long ki ba khot u try on kar khu ni ha ka ne ka jaga sen bat nga dwai na kam ta jong ka balang han ne dom cherti kan roy kan ya saprang da ka jing em jeng long khot bat ka jing long bar ka jing long ka way ha ka jia it ka jing khot jing long ka way kom bala kren way ni girang ba bala a jing kren ya ka jia tu ya ka jing pelong ya ka ne ka jing ka jong try lem bat ya ka ne ka jaka kan tang ka jong try hang ni to try kar khu na ka benta ka buram jong amen bat amen